Trubor nagaslem jong unongsan Hima. Yakamet jong Nongkiew lom ka Jylla obati kelu jerwa lalap mentagasngi. Bad yakanela pentik nadu General Secretary ke Meghalaya Sports Climbing and Mountaineering Association uba walambok lengdo. Uba walambok ulapen pawe ke jing ngausi halor ka jing du no ya uba tiklu ubalong uwe na pedengki arpa kundaingun ki Nongkiew lom ki balangat ha ka jing tuwa ulum tha ha ka por ba kidang wan pai na ulum dropadi kadanda ha Uttarakhand. Ulaya tu baya menta udang haban pendep ya baro kijing don kam kenang ban la ban wanra ya kamet sha kani kanong ba komban chupen kan mau katai ka jingja kala jia ha ka sau terek urisau ha ka ba kitai kinong kiulum kidang wan pai na ulum dropadi ka danda ha Uttarakhand tiklu lai phausan snem ka karta udai unong kiulum upapau ka Jylla ha ka ba ulalong udukhat bapura jong ka Meghalaya Sports Climbing and Mountaineering Association. Bad ya ketika jing let ya shembenta la ai jing kershanda katnat ya lekai jong ka sarkar Jylla na kabenta ka advanced mountaineering course. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.